Jaintia Hills, ngi la pynsangeh noh ïa ka cherry blossom, hynrei ngi ai noh da ka winter festival. Namar cherry blossom te u la ïap noh cherry blossom. Te la sngewthuh. Te ngi ai noh winter festival. Te ha ka 22 tarik, ngi wer ngi khot ïa phi hangtei hapoh madan basketball New Nongstoiñ. Ka sdang ka por naduh ka por 10 baje ter ter. Bad ha katei ka sngi kan don ruh ka lucky draw, ngin ai ka lucky draw da ka scooty brand new, brand new kaba dang thymmai katei ka scooty. Te sa thied, te bai tiket ka long 200 tyngka bai rung, ryngkat ka scooty ngin ai na ka bynta jong ngi ki paidbah Nongstoiñ. Te sa wan noh. Nga dei uwei u nong organize na ka bynta katei ka program festival. Te sa wan pynlong jingmut ruh. Te na ka tiket number 1226. 1226, te ka dei ka jingkhia jong ka dei ka bynta. 1 kilo 8 gram. 1 kilo 8 gram. Ra. To, ai tiket ra. Na ka tiket number 76, 76. Ïa ka rukha 950, thik. Ra. 950. Te ngin peit biang sa kane kawei ka dohkha, tiket mo. Tiket. Tiket number 552. 552. Jingkhia ka dohkha 994. 994. Tiket. Na ka tiket number 479, 479.